Hai, nga ai kubli yapi, bar nga pediang song bhai yapi, baro hakane ka channel jonga. Mentang nga walam shapi, ka way ka film lengkot, ka bakar teng, The Doll Maker. Kane kade ka khana shapang jong ki shiyeng, ka jena urek baru khun jong ki ubrat, ki basyong basa rengkat ka jeng kemen, ki ya lek kemen haman la ka khlip mat jong ka jingim jong ki. Ringkat baru khun batang marwe jongki ubrat Henry kendit ha kawe kasnge ukhun batang marwe jongki ula klat nona kane kaperthe ka balapan kendit batpan ngosi bahaya ki klem ubrat kajingim jongki kala long thali kala kata ye ki hadu kata hadu bakim sngo kwa shu ban imah kane kasla perthe klem ukhun ba ije jongki Henry hapdeng kini ki ek baro kajena kala yo jingtip shapang jong we unang shna khun benreu uba khampla naki we baro uba la ban penbiang kat baki dawa ula ban penwan phai biang yaki khun balayap jong kiro kumta kala lang badurek balai kendu yau tau breu une ubru khlem jong arta tin daka jing shlur uong boon sapan phai ka pisa jong ki lada kim snau ternat kim snau hun ya ka kam jongo hadin bola dab ya ka kam jongo Henry uong bahadu menta kampat juja kampat julong kum kata baki beriu kim snga tenat kim snga hun ya ka kam jongo bat ka jina ka kleben le kana kanoro tang ban yo biang ya ukhun be jongka bat ka tibru ya ka jing shisha bakata kalong ka ka bem la long ban penwan phai biang ya ukhun balayap jongki bat ka snga thoro balada kata kala ban long kam de ka babha kumba julong Henry kede ke jingja ke besneu Henry watla kataro ka kloy ban le ya kata ban pengat ya la deha ke jinge une ubru uong ban le ya kata dadan kam bun kitiar udun kam tang usnyu jong khun jong ki jan phong jong khun jong ki ba ula de phong ki ba kim pa de sa chadu menta nangta kanok katiar ka ba khun jong ki usko tanan ba kanoro bat ki haban seushua mar sisteng na kabade ban seo ka jingsu bedang sapat hadin ba ula deb ye ka kam kajina kala ailut baro ki tiar bedon kam yaw ne bro bat nangta satang ban ap ye ka por ba ne bro undep ye ka kam jongo bat hadin ka to kanesngi ne bro ula deb ye ka kam jongo kajina badure kirali kendu yu hakane kasngi Henry ka ka ba ne unong shna khon benro ula ayeki kalong ka ba om itanat i kime kim sngu hon kim sngu tanat ia ka ba ula ayeki namar bune uditang ukhun benreu ubi isngu sharkhai bhaban pijro ubala penpong daki janjong khunjong ki ka bala pen sngu pitar bahaya oret baki la penlut bisa kat ne tang na ka benta jong ne ukhun benreu ubi isngu sharkhai bha Henry ne no shna khun benreu daka jing shlor upha ya kajina ban simpan kedup ya ne ukhun benreu bat ka jinaru kara le kumta bat haba ka kta yau ne ukhun benreu kensan une ukhun benreu ula kiim ula kalabreu bat niyo i ba udi shisha ukhun jongke ka jina kala ja ummat ha ka jengkemen haba ka yo i ba ukhun jongke ula imbiang urek ula daptang da ka jingsungu longo haba uyo i ya ka jengkemen jong ka jina namar bu uyo i tang ukhun benreu kumta une unosna khun benreu upha yo rekru ban kta yo ne khun benreu kumta ula kta yo ne khun benreu bat uru ula yo i berngot bernget yo khun jongo ha une khun benreu kumta ka jingsu kunden kensan ula pelaj ya ka kti jong ne khun benreu bat haba ula pelaj ya ka kti jong ne khun benreu uyu i bo ne udai tang khun benreu kamut ladaki kta yo ne khun benreu ki yu i bo ne khun benreu ude khun jongke bat ladakim kta yo une udai tang ukhun benreu ubi isngu sharkhe kajina ha ka jisngu kemen ha ka nehi ka por kala siu kle ya ka jingsiu bedangsa ya une unong shna khun benreu Henry urek ula sngtho basha landet jong kane ka kam phla kala bende ka kam jong uble lane ka kam jong ksoi Henry ha kane ka kam uyu ishai bo ne ubreu ula set ya ka bor ka mensim jong khun balayap jongki ha une ukhun benreu da ka jinyarap jong ka jingle jadu ka jingai ksoin ka ba om dei ka babha ka don ka ka basneu shalandet jong kane kumta upha ya ka jina
ban bu no yau neu khun benro Henry kam pen snu yeu kam tre ban bu no yau neu khun benro kum ta la ban le e neu no shna khun benro ula maham yeki ba neu khun benro udai tang na ka benta ban ajing suk ban ajing tengen yeki tang shiklip mat om dei ban shim yeu ban aja ka yeu ha ka jaka jong khun jong ki kim dei ban pelut porthan tang ban neu khun benro palat ban ya ka shikla jong ubilar thokanta kabamut tang shikanta ha ka shisngi hadin jong kata baro shisngi ki haban penthia yu neu khun benro shapo jong ka sendok lada kimle kumta suki kin sakirne yau neu khun benro kin saklet no ba neu dei tang khun benro kin saklet no ya kijing shisha bat kane kijing ir ngai hi kan salong kijing shisha yeki kin saklet no ba khun jong ki ula khlat na kane ka prathe bat kin saklet ro bakila kendu yau neu bro bat neu khun benro udai tang ka benta ba kongsan utan rai ban pen kan ria ya ka bor ka mensim na ka we ka met sha ka we pat mangki pat ki im ha ka jing im jong ka jing mudur ka jing yu ir ngai balapan ki im biang ya khun jong ki kine baro armut ki yasngo ya ka jing batai ka jing maham jong neu no shna khun benro Henry ka jina ha ka jing so kumen palan kam sngo dan kam ban pele jing mut ban kan mau ya kata ka jing maham jongo neu no shna khun benro ulashna kadak pelun jong ka bor jadu baro sau dong jong ka ying jong ki bat kane kan satrikam tang syapo jong kane kadak pelun jong ka bor jadu syabar jong kane une ukhun benro udai tang ukhun benro nang ta une unong sna khun benro ula mi no nang ne hadin pa ula dap simpisa bat ajing mahami ki Henry ka jina badure kim la tep ki klem poi prakhat ya ka e ka ban saja yeki nang ni shakmat kum ne ki sngi ki por ka lanang yat ka jina kala le ka e ka bukam de kam bit ban le kata kala pelut por mit bat sngi bat une khun benro kam ju ino ya une khun benro tang shiklip matro ka pe ke sumar yu kum ukhun ba shisha jongka ka ai ba mai di ka pen sum pen sat ka pen thia yu ka le lut baro kum ba ka kmi ka le na ban ta ki khun jongki bali kam le namar ka yu khun jongka ha une khun benro kam kan mau e ye ka jing maham jong to unong shna khun benro bat kala pen pa juru yau ne ubilar thau kanta urik upar syang bat pen sung thu ya ka bakam de ban le kumne pet kum no kala pen long yala de kala long klebi bat kala long ru kumba uta ubri ula maham yeki Henry kam pen sngau ya ka e ka ba uong ya ka kumta umla ban le e umla ban pen sung thu ya ka bat kane kala kta ru ya urek ni yu i ba umlong shu kumba ulong menshwa na lor bakil amat e ka jing sose ba ukhun jong ki dan shu menta sakajina ka bala long klebi kumne menta kam long shu ka bru ka ba biang ka jing ba jing perkhat kum menshwa ka bala pen sung si shu ya urek pat kane ka kta yu hadu kata ka bala pelong yu kumne kumba ulong menta kum ta ka bakot ula rai bu un pen mi ya ka jina shabar ursa pen i ya ka ba umne udai tang ukhun benro om de ukhun jongki kum ta ulatan ye ka shabar ka jina kam tre ban mi shabar kum ta ulatan jubor ye ka shabar bat hapa kala mi shabar ni yu i bakaru kala ka dur jong ka khun benro ka bamut kane ka jing pen sung thu ya ka jing shisha kam de na ka benta jong ka jina Henry ha ka jing shisha ka de na ka benta jong urek namar ba de ma u ubodon ha ka perthe jong ka jing yu ir ngai ka jing mudur bat hang ne ngi tip ya ka jing shisha bah ka jing shisha na ki banai bala dep urek ula sung thu ka e ka bala ban kta ya ka jing jong ki na ka daw jong ne ukhun benro kum ta ha ka we ka sngi ula buri yong ne ukhun benro ka bala pen sung si bhaya ka jina ka bala pelong ye ka ban shu yam pang no da ka jing sung si ka wad yong ne ukhun benro ha e ru kam syam kum ta ha ka jing sung si kala pen yap yala de da ka ba od yala ka jong ka kti ka bala pen sung si thang ya ure ka du kata ka bala yalam biang yu syakane ka jing im jong ka jing yer ngai ka jing mudur ula pha yu to ubru ban shna khun benro ha ka dur jong ka jina ban pen wan phai biang ye ka jina kat kum ka jing don kam ula ai yu ne unong shna khun benro ka jang phong usnyu bat ka e ka ba ka jina ka i bat sngo tanan bha kata om de ki e ru
Henry udi ukun jongka uba ke ije hadin jongka ta urukum kajina kala syongsa kala nesa ha kajing mujung perkat jongo bad ula duno ya kajing tibru kakot ke kya jongo bad menta ula tip ula kan mau ya kajing shisha Henry kat kum na kajing perkat jongo ban ya kabab pediang ya kajing shisha ka bahaban im ha kajing im jong kajing yu ir ngai kajing mudur ula rab yang ya kini ki artali ki kun benru bad u shapoyeng bad sashi sin ula im ha kedek jing im jong kajing yu ir ngai jong kajing mudur bad kini ki bilor theo kanta kila pat yu we hadin jong we batang kumne parlok kene khana kalakot kumle shubani paper log be ins kudo bya ko we per ke video bye take care.